Yeroi trai, se sien pat ngai ko blei pi baro ka kerteng ka patiang tam ka jong ujisu. Te kei ke benta ka banga kwa banwan ra shapi. Ha kani ka sngi, ka de halor ka tu ka benta ka ba POE ha ka news. Ba kumno utu kupana ulale eke kam ka ba klem akor. Yala ka jong ka kun run. Te mennem step kat banga dang duwai. Utrai, mensim utrai ulawan man kren haga. But ia kata ka bentang aku banwan ra shapi. Ngas ngot ho pilong shisha. Ki bakor dor hado kata. Namar pilong ki jong utrai. But ki ki balong ki jong utrai. Ki long ki bakor dor yanga. De namar kata kataw. Men miet haba ngalayo sngaw. Ngalayo I katuka kubor. Kalapen kuslai yanga. Kalapen jinjar yanga. Ngam syam nang syu watang man tiaru. Ngadon ka jing sngaw kiana mta katuka long ye. Ba ngadon ru ka jing sngaw kiana mta jong pi baro ki badon ha kani ka YouTube channel ka jonga. Bat ngam kwa ru ba ki jing duwai ki jonga baro kin shulong leno ay. Haba ngaduwai na ka mta ka jong pi. Na ka way ka sngi. Te ke ay ka benta. Ka ba utrai ula kren hanga. Ula kren ya kani ka benta. Balada na pedeng jong pi. Pila yu I katuka news. U Blei uong yang yakane ba maham yaki ba kin om krens new ay ruem ya utu kupa namar udon U Blei uban bishar bat ki don ru kinong bishar hakane ka perthai ka ba U Blei ula bo bait borenti ka bamut maki habaki ki bishar kamlong pop namar katkum ka an kamlong pop namar ka ka jingbo bait ka jingbo renti ka jong Blei te henrei mangi ngimdei ka an But ngim la ban krens new ay ruem. Ngim yaro iki kam baman jong Is ngau si. Yegi kam baman. Hanrei. Kam day pat yangi. Bangin ben. Namar ba. Kiba buon. Ngalayo I kilaya ben kilaya kho kilaya kren kikitin kiba jaklia kiba jabo. Ba kim tip. Ba ka jingkren ka jongki. Kala banwan kroto siya ka jingem ka jongki hakaway ka sngi. Namar kata, U Blei udon ka jing sngaw kia pi baro ki badon hakani ka YouTube channel ka jonga. Bang don ru ka jing ba ka jing don ka jong pi hakani ka YouTube. Kam dei ka jing jarang khat rei ka jing jiet ka jong Blei. Ka ba U Blei ula pen kendo yang ba dia pi. Bat U Blei kwa na pedeng jong pi ba pin don. Ki ba kum kita. Ki ban ben yau tu pa. Lani ka tu ka kme. Ka ba ha ka jing bakla ka jong ka. Kala tangi ki kon kena hayeng. Lane ba pin benye ka kena ba pli. U Blei kwa na pedeng jopi ba pin ya shimbenta. Banya krens new ay ruem. U Blei udon ka an ka don. Pi wan krens new ay ruem. Yo kumno. Yo don mano bala kum krens new. Pan map no dem khosio hakma jong turai. Jaw ki ummat. Naduk kamen naduk kadok nur ketang kamen sim. Namaru try. Ukren hinga. Uong ba. Kamlong. Ban ben ban kho. Yanu ru. Kamlong. Namar bon sin ki kristan war haba ki lalong kristan. Ka jing sok ka jing kemen. Ki syato no hau soitan na kalong ye kalong sam ka jongki. Namar ba kim husiar haba ki kren. Bon sin daw thalit ujong ki hi. Ki riem no yala ka jong ka jing em. Perngat ha ka ro. Ha ka jar ka jong ubamman. Ba ubamman pat uyo. Mante marawe ki de ki jing ki ba bon chat. Namar haba ki yo kini ki ay paro khot. Kim doni ka jing sngo kia ban duwai na ka banta ka jong ki. Han re uthalit. Ki sedang ban pendrong ban kren de ki kitin bomlong. Tina mar kata. Utrai uong ya ka ni ka banta. Bawat nop sya. Na pedeng jong ru. Kibadon ha kani YouTube channel. Bakit keren sliwa tang kentiar ru Amar utrai laban. Syam sngop hai kibakum kita. Utrai ukwa palabat gurku pi namar kata ukwa bana ka shintur ka jopi. Kan mi tang ke.
kaban long ka jing kerku man long ka jing tem namar ka jing kran sniu ka jopi kanon ra ya ka jing sngo si ha ka long yen ka long sem ka jopi baka jing duai ka jong ka banga duai man la ka sngi na ka banta ka jopi kan chu long le no utrai ukren ya nga uong ya nga ba kibriu ki bala yap kim la ashuban kurku ya kibriu ki badang im hanre mangi ki badang im ngila ban kurku ya ka pateng ben riu ka ban sawan namar piyo ihi bakum no U Blei ula kurku ya usumba jong Abraham bada haduk menta kadang trekam kejing kurku ka jong U Blei dei namar kata kataw ba U Blei uang to ngene thau yo brio hakadur ka jongi dei namar kata habangi ngi im ka jing im ka babaha habangi duai lupa na mata ka pateng ben riu ka jongi wat ondangi la lek no anak ni ka perthai hanre kat badang sa ni ka perthai ke ka ba pi la le ba kat ba pidang im ha ni ka perthai bat ke ka ba pila duai kan wan ra ai ka jing kurku hanre wat ai pi ba pin long kita ki bala tim no yela ka jong ka pateng ben riu da ka ba ha pi yo kini ki pi sedang man kran ki tien ki ba klam akor ki mas new U Blei shem sngo ba bat U Blei juhi kai ko mi kita ki barokon namar kata ai pin long kita ki priu ki bala ban kran tang ki ka ba duai ya ka jinga da ki khon ki ti ki jopi duai ka jinga da ya ki para banget ki para mensim ki ba kordor be gini ki mensim baman ki ba wan man ktakti ha ka ri khasi ka jongi ban ha ka pertai hi baro ka wai hanre wan nam long kita ki ba nang tang ban kran sniu ban kran ba hakim la yang ngai pin yo mat ka jing kurku leng ba ka ka ba utrai la kran nga ha ni ka step to ble yo ban kurku ye pi ye ro utrai